Sa hisien lingba kanika kubol ka kwa banai khublei yaki patpa jungkari kali de ka jungi juai ka jingkashan ka bakhanya ka Voice of the People Party bat lingba kanika kuboru ka kwa ban kintu badi wer yaki patpa mong songshno lalu teman ki kro skon sama kentai bachanrang bagi depoi renti ka jinglang balang pendek ka Voice of the People Party ka bangin pelong wa shai ka si ka aku atrik si balang ka por RBG amat kran aga bangin yo ban pinshai ki pratali ki mat ki baka party kala bo bangin tawa naga sarkar mat ki bakta ikut samla ki mat ki bakta ye ki paradok ki prasnam ki basong shi jaka kaput ki mat ki bakta ye uduk rangli haga bede baka khendo basau nalor ki we pak ki mat kumta si hisia ida kentujur ye ki pai ba bakin peni ye ke jingirenti ye ke jingitli ba kani ka de ke kap bat mentahi ngin yeng rang ba ga jat riu bat pendulong yang jing angnot nak ta ka jingbet ka jingbiang jong kilung din ki mandin bleshbon ngin se shem la shai ga si hakapor RBG ha matran hakaba ngin yo ban plong ye ka jinglang pai ba jong Voice of the People Party bleshbon